Rafipet yu CRP nei ki pulit haba ki lej ban ya le thma kham tam e bat ki pat ba yo ba ki sha kwang mau yo ba ki sha kwang ki dieng ki KM ki pan up da ka sti kadon ka sti na khmat kadon ka shil ba ki ka la da deu mau de tlam hang to la da de ka dieng da de ka ke ram de som la de ka baro haba pan sha da ka to am kamut la lat ka nya la de dam don ka jingka na khmat Klap la da one mau David dan diga ding diga ek tau breu la ban men sao badeng ta haba dan ni gasti na khamat kaya da ka na kita ge jing men sao baro khin jung blai ko ong kum ta ga ni ka pon ga kwa pule Ephesus no man reu de khot ba khan reu ko ong na lor baro putet pinda shim ye gasti ke jinget da ka ba phila ban plip ye ki su ma me ding baro ki jong u bamman ka babel ka ong ye ta haba ngitip bangi don ha ke jingele bo tayo nong ele du nong shun pia bandan ye kata ka we ne ka atiar ba kata ka long kasti jong ke jinget shabang kren je khamat ko am ai khublai she fi I we pu baro aga ka tenge jong try no fan em jing Jesus Christ pang ai ngo yu blai ye ka ba fila shashkor ye ka tien ke jong blai na ka por na ka sngi but ngai ngo yu blai ba ka tien ke jong blai ka ai man sim fi ka jing start fi ka jing shem pang ye fi kum no ba fila ban em ka jing em ka ba job man la ka sngi ba deng ta ka ni ka tien ke jong blai ka hikai pala fi bot bi tek ka kum tien ke jong blai ka jing em ka jong fi ka along lupa ka jing em jo ka jing job ka jing em ka jong fi along ka jing em jang ka buram ba fin I ba fi don ka tien don ya kata ka jing em ba fi lat ni sia na kata ka jing men sao bat kham tam e fi lat na ka jing yap ta deng ta tien jong blai ka ong ne bangin shim ye ka ste ka jing e kili ka long fi don jing e do kan no ka babel ka ong la fi don jing e tang ka ism bai tersur la biang ha de ka ba susi ka long ba tang ka ism bai tersur am bon ki breu kim dan balai fi bam don ka daw ka long bala khle lang bat kata ka jing bam ngai ane ka ba kham sniu ka long la khle lang bat kata ka jing arta tien ta ding ta ka ba sniu ka ba ya khle lang bat ka jing ka de ka jing bam ngai ne ka la ban long ka ba kham sniu e ka de ka jing arta tien ta ding ta la fi don ya ka jing ka ba long kat ism bai terso solid kat usm bai terso am bam don jing ya pia ban no bam don jing ya sam ban no am la da fi don ka jing kat ism bai terso ka ta la biang pa ka babel ka ong la da fi don ka jing mar klam ka jing phimla ban perso bhayu blai Tadeng ta la fidon ka jingai kat isem bai terso kala biang ke jim ke jong fi kisin rano tentang kim ngai mar balai kawan ke jing arta tien ta daw ke ong ya rap ke jing bam ngai jongi le se piru pidon ke jing bam ngai tentang la so ngai ba tentang la so dei ba tentang la so sho man siaman re si phang pa kala kala no ta ka man sim si phang kala kala no ta ke jing mot ke jong fi re kwa banong fi wanum kala ai ba ke jingai ke jong fi kan long ke jingai ka basan kamau bai isem bai terso imsa sa isem bai terso They have a bet it or somebody terso ukalalang uding ba ka babel ka ong bagi sim ru kiwan ri how to uding terso ta ding ta ka banong fi ka ni ka sngi man ta ka jinget ki jong fi kam de ban long sai baret de to aba ka jinget ki jong fi ka nang crowd ka banang ya gi sngi ba ka jinget ki jong fi ka crowd do ka ta ba ki we de ki la ban nget lang leng ba ka ta ka jinget ka ba pi nget ba de fi puli ka tin ka jong blai ka shitish ka hebrew ka nong ba khatwai ka kran ya kita ken ki breu jong ka jinget ya ka bahaba ki langet ni la ban but nuksaru ya ka jinget ke jongki namar ha ka bakut ni ibe bagata ka jinget ke jongki am ka don me ka nong ka bakrao tadeng ta bangi but ya kini ki reunget ki blanget chi sha ha ka jing chi sha ki blanget ha ka tin ke jong blai ki blanget ha ka jing kular ke jong blai ha ba ki langet ha bangi ni pet ya ka jing pen kut ke jong blai ka long si sha ka bi thiang tadeng ta ka ai man sim yang ngi ru ban nget lang magalong kum ju ya piru kita ki babut na din jong pi la fi de ka kmena ukpa na fi de mano da pi la nget yam ki kon ki la ban bot ken ya ta ka jinget jong pi ka jinget ka ba pi nget ya ka ek bo bleu la le ka jing em ka jong pi ba ka jinget ya ka ek bo bleu dam dan ru ban le nang ni se khamat kan ma gane ka wei bo soi tan o kawang mi di som ki ba meding ki jing le ka jing em ka jong pi ki wan kita ki jing pen ata tien ro teng ki jing pen ki ya ka jinget ka jong pi ta da ha ba ka wan pen sha ba da ka ste da kawang du ma ba ka na pen sha tang to ka ste da wan du dien pen sha da to ka ste nget ba ka jinget ke jong fi ka babel ka ong hang ne ba fin shim ka ste ke jinget da ka ba phila ban plip ye ki sum ba meting baro ki jong ba man ya kita ki sum baro kan ma ka ne ka ba ki sum dei tang wei ardli ki sum go soitan ko wang e fi shibon ki sum un ka wang ba deng ta fi don ni ka jinget kan ya dai fi na ka jing yao
cái chính cái nia đai phi là cái chính mình sao cái chính cái nia đai phi là cái buồn cái bảo kan mau cái này cái vậy ta cái chính em đây mano ru udah utrai ta là bộ utrai nên con cái chính em cho phi wat bộ cái breu wat bộ yano này tao không hệ phi này boss phi này không crowd phi cái bộ ông chule be em bộ utrai number 1 cái Bible có ông cái ta là cái pule na cái sam cái baru pra cái khot ban nhiều có ông này cái tiếng cái trong play try long cái bor but cái state jonga cái donut jonga cái la shania hu te la ya rap yanga namar kata cái donut jonga cái comment cái de but dala cái jingrwa ngan yero yu haba fi don you try khamat jong phi mo ulong cái state cái te ba ban ya dai phi today ta cái jing cái jong phi cái long cái jing jong cái jing comment cái jing cái jong phi cái long cái jing jong cái jing yero today ta kwa ban phi cái singi bu bi try nên con cái jing cái jong phi wan bo ki bre wan bo no wan bo ki ji kai ba kum no bo bi utra ba cái tiền cái chỗ number 1 cái ji em cái jong phi bo em kata cái ji ngai cái phi ngai utra phi ko ngu hau phi shania hau phi bo bên kong yu cái ji em cái jong phi la tikna bên la lach na cái ji man sao phi la lach na cái ji ya ba ding ta kwa ba hi kai phi cái tiền ba cái ji ngai jong phi cái nang crown na do man ta ma ka babel ko ngi kata ki baro ki long ki bala hau tau ba ngai ki baro ki long ki bala tau bangai bala da fi ong yu lumba ban kan ria da fi la bu shay u blame nen kong ji em jong fi da fi ong ki problem ban kan ria ba da lu lumba ba kan no da fi ong kan ria jinge ki ba kum no da fi la bu shay nen kong yu try ki ji em fi kum ga ste ka ban nen kong ga ji em jong fi am fin i ki ta ki problem baro kin ja kin dam ba fin long ki ta ki bru ki ba chop dei sho ki ta ki ba sha ban ben ki ba sha le ben ki jinge Henry fin long ki nong job ya kita ki ching ban pelip no senan ya kita ki sum ki ba meding ki jong soitan ka babel ka ong kita ki jingten jo chwi la long ko ba meding fi snow ko ba meding Henry ka tip ya ka ne ka wai bo trai pula je fi ken na ka ding fi ya la ba ka trai ko long kat ba fi ya na ba ki wa ki nom telap ya fi na fi ya la ba ka ding fi nom ingi tling ding ki nom jli a de fi blai fi don you try ka ste ki jong blai ka ya shwa try wi a shwa jong fi ding tabu you try sun ko nga so bu na preng so fi face ya ka problem dala di de ding da fi face dala di fi yap la da kan problem ka wan am ka David dan de fi da fi bu she try na khamat am fi la yap kan David fi yap fin kolon ta bun ki brio kan ke porang mas no pang depression pang jiku slai jabieng pang so ban beat no asendan bun ki jing le bun plat ki sha kawang nang ne nang tai qua bên ông phi là đã phi phía sau đó là đi phi sai đó là đi phi nhạo, bây giờ ta bộ Israel nên con phi lại em, bây giờ taวันchính là ông Jesus,วันchính là ông Jesus,วันchính bằng ông Jesus,วันchính tên Joe Jesus,วันchính percaya ông Jesus, bộ bây Jesus, cái tên cái trong Jesus kan ai chính chọn đi phi, kita ki chính percaya ki bawan ram ki chính brai, wan bộ bây ông Jesus,วันchính percayaวันchính brai thì phải là ý cái chính brai ông bên Jesus tadi ta phải bố Jesus chính brai cái giá nó cái chính brai cái chính có brai cho cái đó chính có brai cho cái khmat chính sarong thala chính em phải bố Jesus cái giá nó đây ta hiện tại này cái porn mình ta cái màu cái một trai bên sao phải nhau cái qua bên ngoài nằm ta trong phi cái này cái porn mình ta try ngay ngồi mà có pai này cái porn cái bạc cordar bằng cái bên cái kren bên cái con cái mà cái sngi try bo na preng jogi ni ki kontra ki na preng ki jing ele ki snow go tribe ka ta ki jing ga dei si dei ki pang ga man siem ki pang ga jing mo per khat ki pang go try ga met ka phat ro ki pang go kon ra try ya ga ta go kon ra try ba ki sha try ka pang palat re try no ta ka sing ngai men pelip go try ba ni kon ki la bu ya men kong ga jing em men long met ka sti ba ni da men pelip no soi ya ki ta ki som ki ba me ding ki jong soi tan berkong ke kwa benong ifi wanong face dala dia ni ke problem bi persang ban fixi ke problem ban bahai ni ke problem ni ban baik ni ke problem finomla ko ke kwa benong ifi ke teng ke jong Jisu finomla an penkelai ni ulok jong fi finomla an penkelai ni ke jing ke jong fi bo yu Jisu khmat pini bagi ai ke baro am ken long bai ki bala bo yu Jisu wanong bo ila di wan ke jing bo yu Jisu wan jing la bo yu Jisu nang kong kran ni ke teng ke jong try na maraga gerteng yu Jisu kau sebab orang kerap berbarang itu likin pula bau Jisu dia utrai kita tiar kita tahu percaya ipi kena mentoi lada utrai ulang ke sti jong fi kan ma abu fidan nak thma wanam ken sting king ra ke sti jong ke jingat man la ke singi fin ya de ke jingat am na ke jing yo i fin ya ken da ke jing snow slor am na ke jing shapting
Namar bu trai uya Yeshua jong pi. Un pel madan ki koram, un pel wet jen ki jing khang renong, un kedia ki ding jing khang nar. Utrai uya Yeshua jong fi fin i ki jing job, banga ai ngo yu blai ki jing job la khmat jong fi. Ngor tau bo job la ya Yeshua khmat jong fi i ki jing job. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ai ngo trai me ko ni ki kon. Ki jing e bukum no baro am dak sini kal alip no hagar teng u Jesu. Amen wa amen. Amen. Try na ko fi no ai bor fi la job ha. Tara bu bi Jesu number 1 ga ji im ga jong fi. Bu bi u khmat do. Un long stay ba ga ti ba fi. Un long ga jing da fi. In second do pa ko bless you both. Amen.